ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Eastern Jingïap National Council ha ka arterik jong urumpang arajar arpuway kala Dawa ya ka sorkar jela ba ka deban IT ya ka Tohkit ha ka Central Bureau of Investigation Halor ka Jingïap badang shen jong ki Ngut ki Nongbylla bar jela ha ka krem doyong ka badan ha ka jaka bala tip kum ka din shalalu ha East Jingïap Hills District kenang ban labdin ya ki try nong aikam ki badan kti Halor ka Jingkeno ba kidai ki bapentrei ya ka kamti doyong beain hakani ka district habaya kran bat kilat pathai khubor unong yalam jong ke Eastern Jingïap National Council uba sambor mi lingdo uloong ba watla ki bahaying hasem jong kini ki Nongbylla ti doyong bala khla no dangshen kila kamba kidai ki bajutrei bala bat uba tiuli shadam bat uba bison shela uba dairu uhumentra jong umentri ke sorkar jela uba kirmen shela hanrei na kalyang jong ka seng kala kentho ting e pat ya ke sorkar kabamshim lele AA hadu kini kisngi persha ya kini ki arngut kat banakal yang jong ki pulit pat lekeno baki syukem tangi ki Nongbylla ki barit barya tang ban tap et myo ya kini ke Jingïap kabala penlengo yiki pai ba nong song snong jong ke jela hadin baka sorkar jela kalakam bakam shim ladon kenu ke jingti bat ke jingkhayi bi an ya udoyong nakani ke jela Meghalaya ta ke jingwan ke jongi hangne ka longba hadin bangila ai ka press conference haka arpu pratrik jong bunai banengkong haka baide bat kato ka jingkratno jong kin Ngut ki labor jong kato ka we ka keting mo leni ka par doyong ka badan hapo rembai den selulu ta hadin bangila pemi ya ki kato ka Ngut ki kerteng kamtam jong uma bisan shila bat jong tiuli shadap ngi ba wat na kalyang uma kermen shila bolong ru MLA jong ka clear constituency ula Jingïap ban pensyai halor keto ka kubat ula kran syairu bala daran kam kuno ka inquiry ka government ka kloy ban IT sekata ka inquiry halor keto ka nongrim ngi na kelang ka Ejncheden ka jingsong perkhat ka basani ka jongi ngi na shimno ya karai bangin Dawa no na ka state government lengba home minister ban IT no ya kini ka inquiry saka CBI namar kumbolong menta ka inquiry katayo kala ya kisngi kala ya jenre ke inquiry hadu mentang impatip hadu katno kala poy tenaga liang ke jongi keseng kumbangila subajur no do basdang ba kadon ka kine ki priuk kadon ka jingide ke bajan ba bat ka MDA government tangim don su ke jingshenya ya kine ki inquiry ke ba le da ki state police tene da ka state government tangi ko ano ya ka state government ba ka IT na saka CBI halor kine ke inquiry ngilai i baleng ba kilat pathai ku bon na kaliang ka government kala sakti lene ka la denied ya kata ka jingdon jong ka illegal mining lene ka illegal transportation hapo ka state khamtam na po district ka jongi na po East Jingïap Hill district ta kumba ka sarkar kala denied ni kentu ya ka sarkar bakan Jingïap lene bakan bad ekikular ka bala khlei lang baki lat pathai kubor ban pempoy sa upai ba baki ong ba ka lada donkam ki kulai ban ai wat ka CBI inquiry lor ka to ka Jingïap tenaga liang jongi ka Ejnc ngiwan hangne halor kata ka nongrim haka jingsha ngila phone ya home minister hanre na haka jing bunkam ko jongu umla bani kendo bani markmat ula shuang ingi ban submit no ya ka jingtho lang ba PS jongu ta ya ka memorandum hi ngila ya ka ne ka memorandum ngila submit sha ka state government sha home minister lang ba PS jongu tangi kerman scam ba ka sarkar hi kan Jingïap ya ka ne ka Jingïap ban IT no ya kini ka inquiry saka CBI inquiry kenang ba kano ka jingtre ka jingta apo ka district kanom long tang na banta ki hain haka jingsisha ka NGT hi lene ka Supreme Court kala play yaw dewyang lang ba kita ki ain ma hanrei ka ba dasa ten kalong ya ka state government bakan thau no ya kita ki ain lene ya kita ki mining list lene kita ki mining policy ki ba ya hab bat kene ka state ka jongi Hendrik ke ba isngau si kalong ka sarkar kala shu pending ya kene ka benta ka ba kerpang jong ka state ka jongi ka ba arnang taru wa ka pedang ka jing Dawa ne ka jing kentu jong bobon balang mo ban pentre no ya ka to ka Coal India auction
Henry hado mentaru ke sorkar kampat pentrika kampat le ke badan kam hajing ide berkene ka shalan jong tu mau balak syaksis ke coal India tu ta ke jingshahe ke bahak jong ke Ejnc ke de nyupeu hajar metrik ton tam. Rengi i pelapat kelong ba ke sorkar na ke por ke entertain ya kita ki kat kendai hajar metrik ton ya kino ki mah ki auction chalan. Henry ke nepat ke badai hok na benta jong pait ba jong khamtam jong kitu ki mau ki balak syaksis mah ke coal India ke hok ke jong ki ban yo ya ke chalan le ni ban transport ya tu mau jong ki. Henry ke jing penslam jong ke sorkar kala penslo ya kini ki kambe ain hapo ka state ke jong ni. Halor kini baro nak liang ka senghi ngila bu ke jingto cha home minister banai ti nak chaka CBI inquiry halor kini ki jing syak kena le ki jing ki ba pau lang ba ki lat patai ku bor ba kala don ke jing transport bi anya udewyang dia ketu ka mining le da kala ngila isya kedar ba kala don sisa kata ka illegal mining apa ka district ke jongi ngila du wan rimu kita ki labor mah Henry ke bagi pula kalau ngadu mentah ke sorkar kampat keran halor kitu ki briu ki bangila menshot ngila tempau ke kerten. Nak liang ke sorkar ki suang be kata la dadon kam ke inquiry ngin selek ke inquiry Henry ke ba sengolong apat kalong ba bele ke sorkar kam shim kerpang ya ketu ke jing ajimu ke jongile ne ya ketu ke statement ke bangila tempau. Telong ke jing Dawa ke jongi kalong ba de ban ITB syaka CBI inquiry halor kini ke bara kipat ba ik suba ba kadon ke kajing connection bar ka state government kam ta maka baide baru transport ya udah yang bat ya gane kajing je apa den selalu ma ka bahap apa ka eleka rembai poi artio kimpat lap den watang trai do yong wo pentri kita keceka kada kajing telot ke ba ngemlak suban priang ngai haro ka no kajing telot jong ka police department bro sekatan saya tip ba ka police department ka dong ka jong ka ideologi polisi terekam program kerpang kedoro kita ki intelligence wing di prepare rega pau kumbalong mentaba ka police department jong state mikhalia jong gede ke telot tam namar kala cimpor adu arti yo menta kampat itu watang kita ki bro ki pentre kita ka kuari do yo bad utrai jong kita ka kampat itu adu menta Tigalong ke balongok ni pai ba no chunong jong gari lom jang tia ba jong isang tia ki kwa ban tip ka jing sisa mereka pelongok ngi kum goseng mar hado menta hado kan no kata jing telot jong ke pulit department ba kamla ban pun itu lane ban pensai halor gene jing jia itu ba gene pada yong ke di jong ba tiu ba jong ba bison teri ni pat ni Dawa ban long deka sibayan pairi mengenlap kan kadai sisa begini itu gibreu na lada dai digi wero balai ke selamban pau do menta imat ke don ke selender tinggal Dawa ban ai daga siba inquiry kenang bakan long shai ye ngemla wong ba kadai jongno ringi kwa menta ba ke police department imat bakamla malai ringi kwa mangin yo daga siba inquiry kenang bakan long shai tare ke balongor ko wei kata ba kumno gitu kira kharo gino ban pau ke kerteng jo gitu gibreu la rajia begini gibreu kum dei tra putri pudu yo pi tanre do mentan gila jo ngim ko so ban air ga faian margi polis kelaya cekman tringi ko sendon ba ke gorman ikan ai bai daga inquiry i jong ke CBI inquiry kenang bakan yesai ngatrai bro ipai ba jo ngejela ngi ko mantip mano budon kiti haga hajing de ba ngajing ja di try bro rungi lengok boleh simpor police department hado arti yang menta kampat lap yo to try do yo badi kita kibri burang ketiban kontre kita kuari